Nagabenta ki khubor baman kasngi pet but subscribe ya u an baro kini kilong ki khubor bam ta kasngi ke Indian Youth Catholic Movement Zone 6 kanlum ya ka limpung ki khun samla chungi riutli ki parish ki bagan thop ya ka ternga siang bernihan nongpo bat den ka ban nong ha ka parish kador la khandai turek hadu khadwei turek ukala lingkon arajar arnriu na kaliang kinong yalam ka ICYM Zone 6 ka khot ka wer ya baro ki samla ki blakot shakat san snem sheneng banwan khnang namar ka de ka jinget mai jong ki kun samla kamat jong ka te ka convention ka long ki samla jong ka jingkermen Kumngaru iwe inong kitam jong kaneka SSYM Zone 6 ngai sngo komen ba ilayo artri ki parish bat mai kata kade ku terna bat ka siang parish kajing tmuhi jong kaneka convention ka jongi ban salong kendai shiko bat kadwei trik banai Januari arajar April kade bengin lum ngin lang para samla kam tam kaneka them du boy ka jongi ba kinlaj na kinu ki perthei basni umanta ba kin kam kam tam tang ka perthei ka kam perthei andre bikin ya beru ya ka kam pen sim bat kam tam kum ngili ki samla Catholic bangin scam ma ke jinget ke jongi tangkine hi bli shibon lei na kalian ka zon ka jing khule Christmas bat senem thamai advance dia phi baro ngi zon hangne na kalian ka zon 6 ban pentip shafi bagin sa don ya ka youth convention ka jongi ka ban salong ha ka khandai shipho bat khadwe tarik ha parish kadhar tengah karpat ya ki par samla ki bahap apo ka zon 6 ki badai na po umdan na po nongpo berni hat parish bat siang parish bat ka ne ka kadhar parish ba phin subha ban pha ye ki para samla jong phi kum ki delegates nang bakate ka convention jingi kan long ka bajak khuble shibon ni kwa ban ai khuble Christmas besuk bat advance nam thumai besuk bakamen ye phi baro tengah kwa ban petip shafi ban nak liang ka zon jingi ngin sa don ya ka youth convention ka ban salong ha ka khandai shipho bat khawe tarik ha parish kadhar te kumta nga karpat ya ki samla ki badai na po ka zon ka jongi ka zon 6 ka jongi ba phin pha ki samla ba kinwan kom ki delegates nga karpat ye kini ki parish ki bahap apo ka zon ka jongi ka umden ka bernihat ka nongpo ka teranga ka siang ka kadhar parish ba phin pha ki samla jong phi ba kin long kum ki delegates namanta ka te ka convention khna ba ka te convention ji kan long ka bajak khuble shibot ngaku mu advisor jong kanek SSYM Zone 6 jongi nga kentu kan pham yi phi ki samla ki badai na kini ki hendruk kali parish kumala kadau dai presiden ki jongi nga khmi lan ti phi poi khnang sya kate ka kandai shipho bat kharwai tarek jong neus nam aja riu ba phi poi ran ti kentu kan pham ki samla ha ka ba ki badang don kam shibun ban yu ka jing kai ha ba de bat ka kam sim bat kum ju ru ban tei ya kalawe jengki kum ki samla kam tam ni le ha ka ne ka juk ba mata bakin laj nai ki no ki jing sneu ne ki jing sha pan shoi khnang ba ka jing em samla jengki kan long ka ba piang ha ki singi bat ki por ka banang wan jong ka jing em jengki ta kom ta ku ble shibon